parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi pon sya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasnyam pun hau number pranyo saunat not henriu nyolai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi bet ise. Dian pekinong snong ko Shangling Hari Boy District kilalap ya kamet yap ka ba dan bakam kabla tep klamakor klam tep ha bat kikso ki klong ya kamet yap bara sing brio nakaliang ka snong menta ka singi ka khatlai trik kalaleng kod arajar pusan ha ka jingelam rang ba snong ba James Mayong ha ka jingidon katlang ba Vincent Sokwai Sketri snong kilalit banyo kendu yaw Deputy Commissioner ka Riboy District Usri Abilash Baranwal bat bu da ka shiti bandawa ban shimkia halor kilai tali kiman kata ka jingpet benya bat ban pentri kam ya ka jingate apdeng ka taung komiti ka tanat pulit bat ka dor bat snong ha ka bakat kum ka jingate kidi ban pentip swai ka snong ban le ya ka nukuno ka jingtep ya kimet yam nang ta ban bu arngut ki chokdar ki badai ki trai snong ban pet perman nang ta ban itu bat bu ka jingkit kli ya ki tu bedon kti ban penkhen ya ka jingate ta menta ka sngi ni ban nang ne kumne na kaliang ka dor bat snong Shangling dan bang bat snong kinong yalam snong kumju kilong kemi napok kasnong kajungi kementak kasngi ngelawan ya kendu ya UDC rengkat ke jingtua haka bayadai bat ketika unclaim dead body burial area ke badan napok Shangling haka bakala ja ke jingja ke bersusi menin kabala don ke mediam kabala mi sabar lengba ke jingtap pathar lane ke jinglek turmur jong ki ba one tap ya ketika mediap ke ba don bekam kalong ke ke bersusi na kabenta ka sinong kajungi na kapur sa kapur ngimat kumpine ki jinge hakaba hikso iklong ka mediam kira sadu sa pelau jung ki yingbriu kanno ka kta kane kta i ka kwat ka kya ka kta ru ya ka kwat ka suba hapo ka sinong ka thaw kajungi na kaliang jungi ka sinong ngi persya ya kane ka jingtap turmur la ka dei kajingwan tap na kaliang polis department ne na kino ki way pat ki benta wat ketika jaka lakdeu bekadai ke jaka bentap ya kita ki medyap ki ba don su bakam henrei hakipor mensua kala don ke jingekut apren ke dorbar sunong bat ka nongko town committee rengkat ke district administration bat ke police department bahaswa bakin wan tap ya ketika ya kita ki unclaim dead body ki dei ban pentip ya ke dorbar sunong ka dorbar sunong kan sapha ya ki breu ki jongki ban peni ya ka jaka kumjuru ban pensisa baka jingti jongki kamde banlong dunai ka sauput henrei ka basungsi kalong hakine kisni begini kisnam baladam di balaleng kam samdan kum kata omdan banyukur ya ka dorbar sunong ka jongi kisu yawan hakipor kiba mengikum ka sunong ngintip hakano kapor kiwan bentep bro ngintip kiwan kitep lane kisu berat bat kitab na kanyot te hadin kato ka desngi kiksau gibun kiksau kirong kira ya kita ki batam hadu kelau ying joki breu te kale ke penlong yingi ka dorbar sunang bat sokia hadu kata-kata namar na kapor sa kapor nglawan bu ya ka jingtua ngila pentip sa taun komiti nanrai kampoy sa ru de namar kane ngi na kaliang ka sunang ngim banse ngisim ya kane ka senjam sa cisen banwan kendu ya deputy commissioner jaga distrik kajungi baun simkia halor kane ka benta bat ban penulong ya kimat jingdawa jong kasnong kajungi ngilaya kendu ya UDC bat nakaliang UDC uang bahapo gine ki arsngi un sakhwat ya ka jingelang hapdeng ka town committee police department district administration kumju bat ka dorbar sunang bat hakane ka city ka bangilabu ya UDC ngilabu ro kato kadne kimat jingdawa tagi jingdawa ki jongi kilong ba nakaliang ke department ke bepet ya ketika unclaimed dead body burial area ki hab ban bu no ekibreu lane kita ki chokidar arngut ki badai ki tradisional ban pen lem da kumta kan sabu jing ya biang ladam don nong pen kaju hi kan saja kim sawan biang ban tep lem ke jing tip jong ka snong bat lem da yo ka jing pensica jong ka snong tingi labu ya kita ki man ba UDC un ya keren halor kane ka benta baki dei ban tungno arngut ki chokidar ban pet ban tumi ketika jaka kagaju kapur ban maintain ketika jaka om bakin subuh namar hakipur liur ketika jaka kalalong klau kekine ki bawan tap ya ki mediam ki salia benrung kam chapo
Kitap no harut surak kakati ka jaka ka babu jingya. Kalau ada don ki brisnong ni jongi banpen ka kamut kim yo ban lemon. Dekane ka dei kamat ka bana kaliang ka dorban snong jongi kadawa. But lada ka district administration lani ka police department kim buram lani kim sudnyau ya kane ka mat jing tawa ka jongi na kaliang ka dorban snong season don kan sakang ka tiga jaka kan om sha su dalile bikin mantap ki madiap kata ka dei ka ba ngi na kaliang ka dorban snong la sim ka rai Ngilawan hanya kemat jeng bisi ngilawan dan kerpat na menta kata senang jengi namar kiwan tep ya katakan nek yap diklaim tiap hari katakan nek yap kat nog ngidon katakan jeng susi kadi somong katakan mesin jengi kay kungi kinong senang ni syang along ke bang syang nok halor ka jabok ka jaban kay gidai ban kerkat kay na menta ka jengi kalong ding jengi kalong sem jengi ka menta ki kun dikti jengi la syai la si dada kumne sukumne pat delong kalong ka e ka ba penjenjar ki kun dikti jengi kay la syai la si badai na kata ngiwan hangnya Iwan kerpat namta kasnong ka jengi Habayo pat ban yakren bat udap di commissioner ka district Riboy ulaya thu ba kadon ka jingwan ujor na kasnong bat kilaya thu ba kadon ka jingate apan yang ketenat pulit bat kasnong bantap ikimet yap ki bom dan bakam bat ka jingtap ya kemet yap kam long kat kum karukom bat nakal yang jong u unsum kia halor kani kenang bakan nomwan ra ka jingta ya ka kwat ka kia ki nong song snong Authorities as well as residents of Umshamling village met me today. They have complained about improper disposal of a dead body happened allegedly by police. They told me that they have an agreement with police in which dead bodies can be buried over there. However, their complaint is that the way it has been done is not proper, as a result of which the dead body has been mauled by stray dogs, and it's creating a public health issue in the village. So they have requested for us to intervene and to take up the matter with police authorities and Nongpur Town Committee to ensure that any dead body, whenever it is buried, is not only in the knowledge of the village authorities but also it's buried properly so that it does not create any public health issue. Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru ar nyau lai